Kalong ka bapan saw sarong ya ka jala Meghalaya ka jongi ha ka baka sin ka baningkong baku munong shat Steve Jarwa ubana ka jala Meghalaya ulami ku munong job ha ka India Best Dancer Season 4 halor ketika kusnam ka badran burom Steve ulayo ru ya ka kusnam pisa ka bakat san lak tengka bad unong senran jongu urak tim thakuria ulayo ru ya ka kusnam ka basan lak tengka ka jongi kop kalakut hadin palat live nai ka jongi kop ka balajur bha Steve ula job yakin nong yalekai final wahash keshri unexion unepo wakan shamishra ubletibro kumu akina badu aditya malvia haga grand finale kate ka show kadai ka jungmi ningkong jungka actress Bollywood ka Karishma Kapoor kum ka nong pisha harangkat ke nong shat ka Gita Kapoor badu Terence Lewis hakane ka singila penya ya kane ka program dau je Bhanushali pat ka Aniket Johan ka Karishma Kapoor kalaya ro ya ka jing lenti jong Steve Jarwa kum ka jing bomduna ya ka ba phla kala pen pau nadu ka por bau Steve ula pen i ya ka jing shar nangkong ula shim ya ka jing mut jong ki da ka sap ka ba phla ka jongu ka bor ka ba thamai jong u bat ka jing ki ki jat ki ba stat jongu Steve ula bu ro ya ka kerdan ka ba thamai ha ka ne ka madan da ki jing shar jong u ki ba pen i da ki live wire kala long ka rai ka ba e ban shim Henry ka jing job jongu kalong ba ka dei hok shisha pat barok ngis ngau sarong hadu kata-kata ya ka ka baula la ban yo haba pen pau ya ka jing kaman Steve ula ya sam ya ka jing job ya ka nam shat ka batbit tam kari India ka dei ka jing pas ngau ka bala ur long na ka banta ka jongu ula ong ba ka jing job ka kanthop ya ka jing hikai bat ka jing Henry ha ka bakut kalong ka ba ai jing mantoy walaupun pau ya ka jing sungu ya unong sendran sungu urak tim thakuria paria baro ke bala kershan ya u habaro ka wei ka jing Yakob